nga ingo ublay hagani ka si na marga si ka bakodor ka bangayo manwan shapi lang bagani ka khubor nga ay kublay ro ipi baro hagagartang utray pero nung panimu junga jung pi ujiskress ngim mo ni ka si ka bang idon aplang gijing gijing le jung jim gijing pang gijing stom gijing khraw hagani gijing em bat ngisngot ho bang idon kam ye gijing pynkhiah gijing junga bat jung pi kani gijing gerstan ka bangi im kalong gijing ka bangi ya de gijing om de gijing yo i kadawa na nga na pi yaga jingngeit wapso pol ong nginom ya shu daga jingngei i handringin ya daga jingngeit ladanga ong daga weking tin kamut ba nginom im shu daga jingyo i handringin im daga jingngeit malaga sngi ngingeit ak ge gabang imyo i handrei kata ka bingingeit kalong ka badon nongrim kata ka nongrim ro kalong ka scam haba ong ngeit le daga jingngeit ngeit scam pisngot ho kamut bang ngi sheni alut haublay ngi ailut shoblay ngi thelut shoblay ngi bratlut shoblay kata kade ke jingngeit kalong ko ba pisong hakato ko shuki ko ba pisong la pisong hakano do ko shuki ngangit scam pisong daga jingngeit pingeit bagane shuki mo kanam jia kuno ba pisong klem ga jing artatin bat pisong daga jingngeit pingeit be bagane haba pisong daga jingngeit bat kanam don kanu ke jingjia ka jingngeit chunga jopi hoblero kalong kumta ka bangi thelut ka bangi ngi ailut shu ka bangi shong hau ka bangi ailut hu ka bangi res hau kata ka daga jingngeit ka junga ka jopi hauble ka bangi don kam ngi nya lenti daga jingngeit ka jingal ti kerstan ka daga jingal ti ka bangi don kam ngi nya daga jingngeit tien jomble ka ong naga gospel lukas kalong ba prangar khot ba sap khundai mat ka ba sanpheu kat ba udang kren lawan uwei naka ying uta nong sanchar senko udo ong hu layam noi khon jome wat penstom shu ya unong hikai ti haba ujisu liyo sngu ong hu wat chepting tang shungei ti on pynkhiah yaka kani kadai ke benta naga tien jongle yaka ba don uwei ulong kpa uta udai jairos unu jairos hagani khot ka basap huai ka tien jomle ka ong ulawan shu jeskress ulong ro unong sanchar jong senko kasenko kede ke jaka hakabaki jiu ki ai ji kai bar udai unong sanchar hakata kasenko baga tin jumle ko ba uni ujairos ulawan bar uledem hakikjat jong tra jeskress ulakar pa diu ba ujisu unwan shagayeng jong u ba un pynkhiah ya ka khon ga jong u namar baga khon jong u gana temir jong ka jingyam bat kai ga bajia ka bangyo i hangne kalong ba uni ujairos daga jingngeit uwan bandem khro ba kikjat jong tra jeskress ukhot yu bon le cheyeng jong bat ka tien jble kong kapkat bakinang yalti kat bakinang yalti la jia ka ba steng lenti bat kata ga de ga ba ujisu pynkhiah ya ka we ka kan thei pang misnam khat asnam la khat asnam ga de kan thei la sha te ka ne ga jingpang ga jingstom bara ba kum ga ta ka por ujairo sabo yo i ya ka ta ga kamba ka ta ga pynkhiah ga jong tra juskas ngarengi scam ga ta ga jinge jong kalanang khlan bat udon ga jingkemen hapo jong ba ya ga khon jong uru on pynkhiah ga bai ga khon jung uru on pelaj ka na ga jingpang ga jingstom hare ka ega bajia kat bakidang ya lenti jairos daga jingmen u ya rangkat baru jeskress tien jumble ko ong lawan ga ta ga khubor ka basniu ka bad news na ka yeng jung kata ka dei ka baki ong ba wat penstom shu ya uno hikai ka mudio jeskress namar ba ikhon jeme ila yamno habakum kata ka por u jairos ngangit scam ula la jaw ki umman jung tip shu kumno ban kren let's say ke dur khmat chung ko ro kala pher ula thangyong mo ula pher gini ke dur khmat let's say habe ki biru ki pek ki i ke dur ga ba ke ya ke dur khmat ga ba sngosi ya ke dur khmat ga ba kuslai mo ga ba prakhat ga ba dom hare ha bakum ga ta ka por yo sngo ya ke ne ke khubor ga ba sngosi ga bad news ke ga bangyo i hangni ka long ba ujisu ha bakum ga ta ka por ha ba upech jairos uyo i ya ka jingjao uman jong jairos uyo i ya ka jing pai do no jong jairos uyo i ya ki uman jong uyo i ya ka jing sngosi jong jairos uyo i ya ka jing do chikraman jong uyo i lut paro ka e ka ba u jairos uyo i ka tu kamba ya ka tu kan thei ka ba pang khatar snemo pang misnam ka tu ka la jalut baro ka tu ka jing ka la jalut baro hare ha bakum ka ne ka poru jiskres ong yo jairos haba ujisu le sngawi ka ta khubor ka bawan na yeng ka ta bad news ka khubor ka ba ikhon jemi la yam ujisu ong whatsapp ting tang sungai ti on pynkhiah ya ka kani ka de ka khubor ka ba bahai ka ba
Ujiskus ukren hu Jairos. Namar Jairos udon kam ya kata ke khubor ke babaha. Jairos udon kam ya kata ke good news. Namar uyos ngau ya ke bad news. Bad apa kum ke ke por ke tin jumle ke ong ba Jairos. Ulanget ya kata ke tin ke ba uyos ngau no Jiskus. Bad ulalek ke yeng jung bad ke tin jumle ke ong ba kibru ke layer kheben yu Jiskus. Namar ba ke khon ju ke por ke layam. Bad ke layam na ke benta jungka. Bad ujisu ulapan mi aki shabar baro ang kaktin joblay. Bad ujisu ulapan kya ulapan im ya kakhon gajong Jairos. Kaya ke bangyo i hang ni kalong ba namar ba Jairos unget ya kata kaktin ka ba ujiskwes ukran yu. Kidon artli ki khubor ka ba Jairos uyo sngaw hagani ka por. Kaway ka de ka khubor ka ba sniw. Bad kaway pat ka khubor ka ba baha. Ka khubor ka ba sniw ka ba wana ka yeng chu ka ba ikhon chu layam. Hare ka khubor ka ba baha ka good news ka long ka khubor ka ba ujisong worship ting tang sunget ti an pynkhiah yaka. Hapreng ka jingal ti jong pi kum ki khon ki jong lay. Kum kita ki kristan le se pynkhiah yaga ni ka jo ka lenti. Pynkhiah yaga jo lenti. Let's say piyo i yakiwe be kimat ke kamba. Piyo i yakiwe be kimat kamba. Piro daga doknot baro pi pai shublay. Pi kerpat ublay pi dangait. Bon pynkhiah yaga met jupi. Bon pynkhiah yaga bahaya ngasam jupi. Let's say kat be pidang yalti kat be pidang yalti. Kawan ko khubor ka basniw ka jim jongpi. Kawan ko khubor ka penduk jikermen. Kawan ko khubor let's say ke report nagi doktor ka ba omdon jikermen shu omla shu ban yarab omla shu. Let's say kawan ki perlok jongpi ki ba o kani ka jimpang te. Kalak jor ba omla syo. Lene kani ka jing ka ba pimat mata. Kalung ka jing ka ban ngimla syo. Ngam tip ka ka ba piya lenti mata ka jim jo pi malagasngi. Ngam tip ka ba pi kando malagasngi ka ba piya tengkho. Ha ka jim jo pi malagasngi. Renga kwa ba no pi bagini ki artri khubor kin wan be ka jim jangas pi. Ya ka no pin ngai. Ya ka khubor ka ba wan ka berthai ni khubor ka ba wan no blai ni. Pynkhiah ya khtin ka jonglay ni Pynkhiah yaki perlok par jong phine Pynkhiah ya khtin jonglay ni Pynkhiah ya ka ege ba phios ngau nagi janjing jansem nagani ka jumut berkhat ka jong phi ka bo soitan ukren lani ka ba daladi gani ka emotion jong phi ka kren daladi karun ka jing ngau hapo jong phi ka ba phi ong ba omdon lat chu yano Pynkhiah ya ba kum gani ka por ngiyo i hang ni bo Jairos ungai ya ka khtin jonglay uklem ngai ya kata ka bad news but ungai ya kata ka khtin ka bo osngan u Jiskwes but u ya daga jinge shaga yeng jong u kat but u Jiskwes ngakwa banong pi ki perlok be sngap ni khubor ka bamta ka jingpang ka bakumno ka bate ka bakhom pi ka jinge ka bakumno ka ba pi kan do manta hato pi don jinge em yano pinge em ka khtin jomle pi ya em daga jinge baru tra Jiskwes pinge em ya kata ka khtin ka jomle ka ba aj kermeni pi ka ba aj kermeni pi ka ba ong ba la pi ya pinyo i ke ke ba khrao pinge em ya kata ka khtin ka jomle namar teng teng hne ga jim junga jong pi habi don aplen ga jing ga jing le ga jing pang ga jing stom ga jing kendu ma syang ga jing teng kho ang neng tai teng teng ga jing junga spi kam la ban ngai ha ga khtin jomle teng teng don ga jing atatin teng teng don ta ka ya kata ga men sem ga bangi singo si ga bangi do jikermen harenga kwa banongi pi lada pinang ban ngai ha ka khtin ga jomle lada pinang ban ngai ha ka ga ba pi osngo ya ga ba ki bru ga jomle ki kren but dalade pi pule ka khtin jomle pi osngo ya ka ngakwa banoi pi ki pro bijinga lada pinge ya ka khtin ga ba pi pi osngo ya ga ba wan bai direct no ble ya ba wan lang ba ki bru ki jomle pinyo i ya ki kamba ki ba khrao ha ga jim ga jong pi namar ba ka jinget hi ka jian ka ba osngo kini ga jinget kristan ka ba don nongrim ka jian ka ba osngo om ka ba pi shunget hi kumto om da ka ba pi shunget kulmar ra ga jinget junga jupi ho Jiskwes kini ga jim kristan ka don ya ga jinget ka ba don nongrim ka ta ga dai daga ba pi osngo ya ga khtin ga jomble rom shpho ka nyo ko ong ga jinget ka jian ka ba osngo ka khtin ga jomble mat pidon kamban ya osngo ga khtin jomble la da pidon na preng ga jingpang ga jingstom la da pidon na preng ga jing ga jingle jong ga jim la da pidon na preng ga kinrum kram jong ga yang gasam ngakwa ba pi pidon kamban ya osngo ya ga khtin ga jomble na ma la da pi mi osngo ga khtin jomble pinom la ban ya daga jinget pinom la ban im daga jinget but pidon kamban yo sngo ga khtin jomle khnaba ga jinget kan wan haga jim jupi khnaba pinyo ba pinget haga ta ga khtin ga jomle o ma ka ega ba kibiru ki kren o ma ka ega ba pio sngo na ga berthei re ya ka ega ba ga khtin jomle ga kren ya ka ta kin pinget bal ada pio sngo thrang mani sngo barbor ba pinget ya ka ta pin se yo i ya ki kamba ga ba khrao
ha ka ne ga ji im ga jong phi ga ji ya len ti ga jong phi ka tin jom le ka ong yonis ka long ba sound khot ba san pheu hadu ba san bo sao ka tin jom le ka ong don wei long pa ha ga ne ka tin jom le but ula le chu disgrace man khot u disgrace namar mo khon chu don apreng ka jingpang hatimir jong ga ji ya but ka tin jom le ka ong ba apreng ga ji kren jong u bar u disgrace ula khot u jisu bo le che yeng jong hare u disgrace khlen le che yeng jong u disgrace u shukren u ong uang tu khile u khon jumi ule impan but uta ubri unget ya kata tin ga jong ble haba uni ubri unget ka tin jumle ko ong ba ulanget ya kata tin ga ba u jisu ukren but ula le no unget ya kata tin ga ba u jisu ukren u but u ya daga jingngeit ya kata tin ga ba u yo sngu but ka tin jumle ko ong ba lapan khia ya u khon jong uni ubri la pynkhiah la pelaj u na ta jing sha te skum la pelaj u udah na temir jong jiap bat ka tin jom lek ong daga jinge jong nu bru ya ka ta ka tin ga bo yo sngo u yo I ya ka kamba ha ka yeng ka sem ga jong u na ka ta ga daw ka tin jom lek ong ka jinge ka pen sngo ba ha yo ble hebru khat we khot ban ru ka tin jom lek ong ka jinge jong a jong phi ka pen sngo ba ha yo ble kumno phi im man la ka si hapdang ki ek egi ba phia den ti mata hapdang ki ek egi ba phi kendo mata ba phia tang kho mata kumnu phia kumnu phi im man la gasngi phidon kam ban yo sngo ga tin jomble ba da ba phi yo sngo ga tin jomble phidon kam ban nge ha ka ta ga tin ga ba phi yo sngo bala da phinge ka ta ga tin ga ba phi yo sngo ka ba ki bru ga jomble ki kren ka ba dala de phi pule ga tin jomble phi bo ga jinge ka ta ga tin bat phi pin trai kam ne ka ta ga tin da ga jinge pin sio I ya ga jing khrao ga jomble pin sio I ya ga kamba ga jomble ha ga ji im ga jompi ki don chibun ba ki bru na ka tin jomble ga ba uji su pynkhiah ya ga ba uji su ong barbor ga jinge jompi ka pynkhiah ip ga jinge jompi ka pynkhiah ip na ka ta daw na la diru ngi don kam bangin don ni ga jinge ka ta ga jinge ru da ka bangi yo sngo da ka bangi yo sngo ya ga tin ga jomble kata ka jingit ru ka long ka badon nongrim ka balong kat kum ka tin ka jong ble bat apa piyo sngo ka tin jong ble pentre kam ya kata ka mo ya kata ka jingit jong pi da ka pikiran ya ka tin jong ble da ka jingit keren be ya ka tin ka jong ble da ka jingit keren be ya ka tu ka jingpang ka jingstom ka jingek ka jingle keren ya ka no keren be da ka jingit ka balong kat kum ka tin jong ble pinyo I ya ka ege ka bakhrao la da pinang ban keren la pinot ban ya be daga jinge haganorim juga tin go juble pin sio I ya ki ege ka bakhrao ya ka ba pin ma hagan ga ji im go jupi ka jingpang kam don bor ki ege ka ba pimat kim don bor la da pipen tre kam ne ga jinge ka ba pi don kat kum ganorim juga tin go juble pin sio I ya ki ege ka bakhrao go ba ublem le hagan ga ji